Hadian ke jingja ke step jongka lai tarik ujiliu ha ke baladan kumba ar punyongut kinong trei jongka KHDC kibala syak wengkam bat kibala let ban ut chau CEM jongka KHDC uba syambor lang jenja ban kerpat ya ban penrung kambiang iki Henry na kalyang CEM jongka KHDC ha ke ju hi kesngi kata ha ke janmit jongka lai tarik ujiliu ulapin syai lingba kilat pathai kubor da ka baula pentip ba ka jingweng kam jong ki council ki ar punyongun ka dekat kum ka service rules jong ka KHDC nolor kata ulo ong ba ka EC kam dei ba ka le be ni kitei ki nong trei hinrei ula pentip ba ki dadan da ka committee ka ba kerpang ka ba pet benia ya ka tega kam ka ba ha ka tega committee kila dep ban syong hadu san sien ban bishar benia ya ka tega kam nolor kata ula pentip ba kidan na pedeng kitei kibla sha wengkam khat wengut kidei kiba ai appointment claim ka sanction post dei na kata ka EC kala wengkam no eki kat bai ki weipan kibla deb ban regularize la weng eki tang na ka regularize hinrei la penne eki kum ki casual workers de correspond pila ya poi na kam ta kan wa ni chi chai ho yo pio kubor wa na man ta ki tu ki trai jong de sponsor aku man sedang mai phang ni ka kam hadin baka isi ki jungi la shimti ni ka isi ki jungi na ko ka sponsor nagaliang ga junga ko CM bodi ko ni pring bodi pe ni ka establishment te ko ni kong ka sinjang ko ni kong ko ni le ko long mangila thao ni kong ka committee on administrative streamlining te ni committee ko long ma inti ya ka kam prajam office to council baru ada chino hata ka committee ka bang election hado sansin ka bang election nada ka sin ka bang kong ile pet ni le bishan hado ka dei banya tuat kai ka kom perkhat ka dei bang ni ka sebeseru jong council kum ter telami ki issue halor ka jing tung ye ki supply mut ki staff ham ya po council jongi bad hakata ka meeting ka bang kong ami kum kata tene kalian jongi ngila stang man budin chu But on a pimde ka bangi rai shis sin rai na arsin rai hari ada santli ka meeting ka bangi lashong ban perkhat kerpang ha ka wadai pakata kar kom thungkam ya ki supply mut ki bar trayang ni po dis council te kita ki supply mut ki dei ki khalai mut de ki bar room ki bar thung fresh de ki fresh appointee bai khalai mut but so but like mut ki dei ki regularize ki kashwa te hadin bangila bishar akani ka committee ka bangila ya shong tingila lapala magajing bishar jumi bakani ka jingtung ki kadai ka bakan sanction ya pos jadi kumta hadin bangila bishar bangila bakam de ka sanction la ka pos ti kumta ngila shim ka rai ka bakadu na kani bangila pentip ka recommendation na lagi ka committee ka pentip ka isi ka bagla shong banyak lagi isi ka shim ka rai bangin ya kini ki khalai ngot ki bustung fresh ila discontinue ke service chunki but dia kita ki lai pomot pat ki bade ki kashwa ki bala regularize ki te ni discontinue ki kom ki regularize service and then ni ai lak pat ki bagi lak penting yang kom ki kashwa kata tiga ampi ka long ko kom ni pi ka kam shimut ba tang ba long bala he kerta ong pi ki lai pomot ki contractual regularize nei dan mana yang orang IPA hang ni kontraktual kita duduk mbak nyupu nai te fai ngan ngi kren benjrong ni kata hatu kolong sufficient pada yang mentah ke tapi yang bab still 100% atau ke skim kolong sufficient yang pada mentah ban still tulop yang pada di kontraktual kita ini pun pi rata kadau lamar bangi lah ya kata ke komting lah kren ni kata te kan kalian gal jongi ngatai na kalian ke office apa kala pak yang iki bentuk cakap kontraktual baik lagi ban hendak dikatakan abang lah apa yang iki kata ke bentar macam ini ka service rule nang pi ka long kum no patang ong ya pi ba ka ne ka jing thung jung kai jing ki pa ka de kam sanction post kam sanction post ti long kum no ngiling la perkhat yang ila perkhat enggak boleh ngakali ni dengan ngak sukli pi ba ka service rule jong responsible ka syak mo benda amta am ka ya ka service rule di dekran service rule ga magala jangan pula pi ngan ada lain jung nilai ya
insia song nang kene ko komiti jingi ngene song tar sitar haduk benala man pengkreat man aman ni kene ko sebesulu ndai ko ang ngai phi ya kitu ki khalai ngote phai bang sejuk yang ki khalai ngot ila discontinue bai ndai kini marbe ade ki contractual ngim ong ai phi ton nai discontinue sho te ngi ai lan de ki la de ki kwa ki la ban wan biang contractual Tumulong ni pi ang ni sanction post. Contractual phi ka contractual ki ngala kli bhai kini ka bentaro phi ki contractual baro ang ni discontinue ki dan hado ya kan drupau tam nya kudu nai baro contractual no te ka jing seo kini ki contractual ang ni office ngiya na ka administrative service ka bangiyo nang baka ka 5% na ka administrative charge ka man ki scheme kata ka bangi seo sinati kamu kini contractual ki kamu kadan ka scheme ka bangiyo ngila ki man patang ki Nesta ni karon galing di kendu. pi ka long kum ni kila dia ban sha ngila ka shiki bai tu ki khalai ngot dan betang ya ni bagi tu ki khalai ngot ki fresh ngila discontinue ya ki tu ki lai ngot ki break contractual i discontinue ki na ka regulation kom ka regular staff tingi ai ki kom ki casual te ka shong haki la ki pedang ni kata ka jung triang ki kom casual ki ngim sim la le tan ye ki te kini Mata kan luon juki. Abi kata te kata kam de kam sis kam de kam Mendang kita ki berasa. kawai na pedang cuba ka bangiyo kalau maka pisahi dengan sponsor kalau on sound kalau financially on sound Kamu kani pi ke jing jung pi ki na ka ta ka regularize ban pha na kontrak kumut kadi baki company kampot kin don thung kam jong ka konsen. kita kalau orang pi bagi ni ki sau pau laingot ki baru orang pi ke kam de ka sanction post dia nak kata dia kata ka benta dan ada wala den ka sanction post ngai ka no mi ikom kata ki issue apa ka komiti ki jungi dekat komiti kam ka yo kata ka issue dia orang pi ni bicara sansing ka meeting kata ka meeting ilap bakal long ta tinggi saya komen ke isti ka sapur Apa ini bitu khat wingon piong badong thung fresh men la thung fresh ki. ki khat lai ngot Lai ngot. ba thung pi kini ki jing thung yi kini ki don ki ba la thung yi ki na do ki nai don ki di ka macam sistem hi markadan kan ikar kom thung kedan atli ka benta koi ka benta ka ki thung lemba kan ka SD ki ba house nai Julai ba ka wai pa nai Desember dikata ke jing thung juki kutup lang ini ki khalai ngot pat ki na ki lai pam तो मैं कम शानू तो बंग सी हमने 5% में की कंट्रोल कने कने एक बंग या बका 15 फाइनेंस कमीशन में बका बका 15 कमीशन की कंट्रोल को अंबा yen 100% na katoka total ka baka ai ka grand ni ni ka scheme ni ka lomba ngir sinum tagi control ki ba mostly ki de ki ba train up tagi scheme ba penyat ke misi ba ba ki shafil ki de macam po office ru baka kamni bangi chahi kata ni ke de ka clear hi ke bala batahi da ka 50% bang ina ban use kata 5% na kata ka si ki kani kalau betek tan up tagi tu ki ba de ban pe ki de na tu pa plan mo amni ja shai ka ni jo ba